Hadin ka jing yo jing tip ka bathi kena halor ka jing don jong ki bre ki batmu ban penpoi drok handong ston nakaliang ka anti narcotic task force jong ka nongston hakamit pratrik we jong arajar arpusan kalala ban penlong ye ka jing kenra ka ba job hapo shnong nonglang da ka pen up shrip ye ka we ka kali ka badan jing suba ba ka kit ye ki mar bi an lingba ka surok langpi nongston nakane ka kali ki pulit ki layo ban kem ya laingot ki bre ki bala suba ba ki dei ki nong de drok ki bala Wanphai na Assam ki bala itho kerteng kum Brian Karbani arpo kundai snem karata na new nongston don carry rentat yang arpusan snem karata na new nongston but morning star el Ryngkat live ways nem karata nakasnong pendeng rei mau khma wer haga jingken ra ki pulit jong ka anti narcotic task force ki layo ban kurup khat san gram drok heroin bat ki tiar kum ki vial syringe mobile phone bat ka pisa haga jing tok ki show ye ka kali ka badan registration number ML not hendreu a iwei sao san not ka bala penyaj da ukostarlin yaw pnyaw arpo prasnem karata nakasnong maulais im east and west Khasi Hills layo ban kurup sa shispa lai program ukinja yagane ka jingjia la pengat mukot duma hapo ki kindon an jong ke NDPS Act Nongston Police Station bat ka jing tokit kadang beteng nakabenta ban wat benya ya ka jingya dei jong kane ka kinhon ban thit bat de drok Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya